paralok ba ïeit, nga ai khublei ïa phi sa shisien pat, ïa phi ki paralok baroh kiba ju peit bad kyrshan ïa kane ka channel jong nga. Ha ka jingshisha, ïa kane ka video nga la dei ban pyllait naduh mynsngi Thohdieng. Hynrei ha ka jingbun kam palat ngam shym la lah ban pynmih. Te nga la hap ban buh teng kat haduh mynta. Hynrei nga pynpaw pat da ka jingkmen ba nga ïoh biang ban leit pat sa shisien sha katu ka longïing kaba don ha Mawpyrhut, kaba don ki khunswet 13 ngut shipara. Ka jingleit biang jong nga mynta ka sngi sha katei ka longïing ka dei ka jingdon jong ki lai ngut ki longkmie kiba shong ba sah ha Mawprem bad ha Dymmiw Mawprem, kiba la kloi ban ïasnoh kti lang na ka bynta ban peit lem ïa ka jingeh kiba kitei ki khunswet ki don. Bad na ka liang jong nga ruh, nga ai ka jingkhublei shihajar nguh ïa ka jinglong ba la kloi jong phi ban ïatynrong lem ïa ka jingeh jong ki para doh para snam. Bad nga ngeit skhem ba ka jingïohi jong ki ruh kam dei tang na ka bor briew, lymda U Blei hi u la pyrsad mynsiem hapoh ka dohnud jong ki. Bad ngi ngeit skhem ba lyngba jong kine ki paralok kiba don ïa ka mynsiem jingïatiplem, kan long ka jingkyrkhu ïa baroh ha ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Na ka liang jong nga ruh nga da sngewkmen shisha, namar nga dap da ka jinglynga ba ngam lah ban leit khamtam kiba don kham sha jngai. Hynrei nga la kut jingmut ba ngan pyndep beit ïa kane ka kam katba nga lah synei, katba ki khmat jong nga kim pat khaprip na kane ka sla pyrthei. Te ngan ym bun ktien shuh. Ngi la poi artat ha katei ka longïing. Khublei shibun. To, khublei rangbah shnong. Ini ka nyngkong. Lah, segar deh. Ini kan. Oh. Ki don briew ne tam don? Ki don de khynnah. Ki long khynnah bai. Ya. Ki para sa ilo ta. Ki la shang. Ki la shang. Shynrang ba rit duh dem no dem, nui dem na dem. Ini ba rit duh. Khublei baba, khublei. Da katu kawei, da katu kawei. Di ai beit da kane ha, ba pan khublei ha. Ma. Ini dei kynthei. Shynrang ba bot. Kynthei ya. Oh, tu. Sama. Oh, ka bot dei ma. Kano ide? Oh. Bot mui mui chan. Mui tu thaw. Bun ta. Ni tu ka sngi lain ni ya bun ma. Ta ki mia don. Te kongkong. Te hadien ba nga la wan tu sien dei, ngi bad phi, ngi kynduh ïa phi. Te katba nang leit ki sngi ki por, dang long tang shi taïew tam ïa. Hynrei na ka liang jong ki briew, ki para doh para snam hi, Ki la ai mynsiem haduh katta katta na bynta ka ïing ka sem jong phi. Tang kiba pynpaw hangne ha kane ka video ruh la don kumba 200 ngut ei ei ba la duwai lang na bynta ka ïing ka sem jong phi. Te nga sngew ka dei kaei kaei kaba ka dei ka kam phylla jong U Blei ba mynta ka sngi pat ba nga ïoh ban wan kynduh biang bad phi shane. Ki don namar ki la peit ïa katu ka video. Te utu i bah ruh i la wan mih em shane. Te kane ka dei kaei kaei kaba wan ka jingtheh sei na U Blei. Khlem da ka jingtip jong U Blei ka mut ba ngi ruh ngin ym lah ban wan kynduh ïa phi. Te lada ngim lah ban wan kynduh ïa phi pat ka mut ba ki briew ruh kin ym ïohi ïa kaei ka jingeh kaba phi don. Hynrei lyngba ka video jong ngi ba ngi la wan ban kynduh ïa phi, ki la pynduwai lem, ki la kitbok lem ïa phi ba phin koit phin khiah. Ka long kum ka dak jong ka jingkyrkhu. Te ki la don ki, ka jingwan jong nga shane mynta ka sngi pat ka dei lyngba ka jingphone jong ki longkmie. Ki don lai ngut ki longkmie ki bym shym la kwah ban pynpaw kyrteng ïa lade. Te ki la phone ïa nga. Te nga pat ha ka jingbun kam ïa la jong ha kine ki sngi ba la dep, jingshisha nga la dei ban wan naduh kine ki sngi ba la dep. Tangba nga dang bun kam ïa la jong pat ngam lah ban wan. Te nga dang leit kynduh ïa ki ruh mynne mynmiet. Wat la ka dei ka por mynmiet, hynrei nga shim pat ba ngi leh ïa kaei kaei kaba bha, ngim don jingsngew te. Wat la ka dei ka por mynmiet ba ngin leit ban leit sha ki shnong ki briew mo, ban ïakynduh ïa ki. Namar ba ngi sngew ba ka dei kaba bha pat, kam don jingsngewpher kein na ka liang jong nga. Te kine ki longkmie ki dei, wat la kim kwah ban pynpaw kyrteng, ba kane nga shu kwah ban ïathuh ïa phi, ki dei na Mawprem, ar ngut ki longkmie na Mawprem bad na iwei na Demiu. Hangtu jan Mawprem hi kein. Te ki la phah ïa nga ban wan mih biang shane. Ki la pynrah ïa kine ki jaiñ. Ki jaiñ ruh ngi la peit, ki la peit ïa itu i video, ki la tip hi ban antad ïa kine ki khyllung kein. Te ngi kitbok kitrwiang ïa phi ba nangne shakhmat phin nang ïashait ïakhlaiñ. Te mynta baroh khoit ïakhlaiñ hi em. Ïakhlaiñ. Te trai to kaei kaei baroh khoit ka dei ka lyngba jingtip jong U Blei hi. Man dei tang na nga te trai ngam lah hi ban leh ei ei ïa kane. Te phi don kyntien ei ei ban ong na bynta jong kine ki lai ngut ki longkmie? Khyndiat, ai khublei ïa ki. Kren noh ma phi. Oh, ta khublei shibun mo. Te na ka liang jong kine ki khun Swet, ki sngew da ka jingsngewbha ki la ai khublei ïa kine ki lai ngut ki longkmie kiba la leh sbun na ka bynta jong ki, ki la pynrah ki jaiñ ki nep. Ngi ngeit skhem ba ka jingleh bha jong ki ruh kan nang long ka jingkyrkhu na bynta jong ki, bad kin nang ïoh ka met kaba koit ba khiah, bad kin nang lah shuh shuh ban peit sa sha kiwei pat ki liang. La ka dei ha nongbah lane ha nongkyndong. Hynrei nga ruh nga kitbok kitrwiang lang ïa ki ba kin nang ïoh ïa ka jingshait jingkhlaiñ. Te ai ma phi tu. Te shim ïa kine ma kong. Shim ba bah shim. Shim noh ba bah kane kawei. Ba kham sting. Shim ba bah kane. Ha. Shim bat. Shim. Oh, duduk ma. Ta bat tu ma. Sa pyndonkam ma phi ma. Ma. Sa phong por ba khriat. Por ba shit ruh ki don, por ba khriat ruh ki don. Ma. Ïohsngew ne em? Ïohsngew. Te ngan ong kumno, ngan ong shuh. Nga ruh nga dap da ka jingkmen kaba khraw hi kong. Ma nga ïoh shu ïoh ban wan mih sha phi kumne kan. Lada nga ïoh ban wan mih kumne, ban wan jngoh ka mut ba nga sngew kumba nga lah ban pyndep ïa kaei kaba nga don hapoh mynsiem. Te ngam don kyntien hi shibun ban da kren than ruh kata. Ngi kyrmen beit ba U Blei un nang ri un nang sumar ïa phi mo. Te peit shane mo kongkong. Ka jingwan jong ngi shane ngi sngew ba kam dei tang na ka bor jong ngi ki briew, hynrei ka dei hi ka jingtip jong U Blei. Lada U Blei um ai lad ïa ngi, um plie ka lad ka lynti, ngi ruh ngin ym lah ban wan sha phi. Te na ka liang jong nga ruh ngam don ei ei. Te i jingai jong nga i lah ban long lehse i barit eh, bad ka jingeh kaba phi shem kam i kot bor. Ïoh lehse ka lah ban long tang iwei na ka 100, hynrei na ka liang jong nga. Te peit shane kong, ka jingai jong nga ka dei tang ka barit eh. Kan ym lah ban pynbiang ïa kata ka jingdonkam ka jong phi mo. Hynrei ka dei tang kaba nga don ïa ka mynsiem hi kaba ngin ïatrei lang, ngin ïa peit lang na bynta jong phi. Hooid, ta ngi ruh ngin ïa leit noh hi. Namar ngi hap ban ïa beh kam te sa shitu shitu de. Khublei kongkong, nang leit noh mama ha. Ma. Don bok ba phin shait phin khlaiñ. Ma. Ei. Ani phi bun kam ne? Khublei. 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 Ani ni da ka diang beit tom ni lei. Ta ba duh. Ta ba duh. Khublei ha.